Kabalang kajong blay nong tmai pok se shlong lembat ka worship team jong kabalang kajong blay hang ne nong tmai ni pediang sngubhai pi baro ki bapet ya ke ni ka program ban ngai khuble ye phi iwei pi wei ha ka gerteng kajong nong pedem jengi u Jesus Christ ni dwai yo blay bo blay unyo ban ker khu ingi lang ba ke ni ka program Bat haba pinyo ban pej ban sngap ya ka long ka jingger khu ya pi iwe pi iwe. Shwa bengin ya syakmat ya kini ke program ngan sngobha shibone ban khot ya ka worship team jong ka balang. Bakin yo ban wan syakmat ha ka ban yalam ya ki jingger wai chorus. Bangan sngau ka borjing im borjing plot jing swai nanga barok indu kumbahas ngi Pentecost pendap yang adu mesim bangan yat syaprang banang pernai kajing im Baptis yanga Baptis yanga bumen sim unsen shadu ala karda kumbahas ngi Pentecost endap yanga du mesim bangan yat syaprang banang pernai kajing Teng teng ngat lot ngaswai laker kuta jing kuslai umen simba kut yanga wan pentemai umbahas ngi Pentecost endap yanga du mensim bangan yat syaprang banang pernai kajing Baptis yanga bumen sim unsen shadu halakarda kumbahas ngi Pentecost endap yanga du mensim bangan yat syaprang banang pernai kajing Kado pun sin gikja ban yalam syaga jingyam amen simba kut yanga unwan yarab kumbahas ngi Pentecost pendap yanga du mensim bangan yat syaprang banang pernai kajing Baptis yanga bumen sim unsen shadu halakarta kumbahas ngi Pentecost pendap yanga du mensim bangan yat syaprang banang pernai kajing Baptis yanga bumen sim unsen shadu halakarta kumbahas ngi Pentecost pendap yanga du mensim bangan yat syaprang banang pernai kajing Kitab Sam kalanong kabashispa sa punreo kadkhot kabaningkong bat kabaar koong
Tô yaro yau trai, tô yaro yau trai. Ko men sem jonga. Kat bangadang im ngan yaro yau trai. Ngan ruai ki jing yaro yau ble jonga. Kat badang sa ka jinglong jonga. Hagani ko por ngin yo ban ya duai lang. Bat ka jing duai ka bangin yo ban ya duai lang hagani ko por ka long. Bau ble un yo ban kerku ingi lang ba kani ka program. Ngin pen kentang haki ketiga jong try. Na ka benta kinong ishimenta na du kinong ruai. Pastor ban ai ka kubor juga ketien ga jong ble. Ban impen kentang ru na ka benta jong piki pai lang jong try. Kiba sngap bat kiba pet ya kani ka program. Bau ble un da yo shisha ban kerku ingi lang ba kani ka program. Bat ba ke baro kinlong kiba pediang ho na khamat jong try. Tu ngai duai lang hagi ni ka por. Ublay bat kupa jingi ubahabeneng. Ni aingo eme sisien pat hagi ni kapor. Bame melapling ketika lat ko try. Bangin yo ban pelong. Ya kene ke program jong ke jing kawai jing ruai. Ni aingo nakabenta ki khon samla jong ka balang. Nakabenta ki syakri ke jome. Ke badon kabenta. Ya kaban syakri leme. Lang ba kene ke program go try. Gidwai bombe men yo ban kerku ko try bangi dapan kentang ki haki kti ke badan bol jome pensle iki ko try baki khubor jingruai ko try ka khubor ka ktien jome lamba ushakre jome atrai kadalong shisha ke jingker khu naga banta jungi lang baro ko mo pai lang jome ngilapan kentang ke ni ka program nadu ka basdang hadu ka bakot jongka haki kti ke bm ge jome haga kerteng ge jong uji sungi dwai amen. Ngisngo kemen shibune hagani ko por ya ka jingdor rengkat jongi pastor Dr. SD Karmo Plang ibalong ru I pastor in charge jong ka balang ga jingi hangni anong thamai pokse shilong ngangit ka jingdon rengkat jongi pastor rengkat lemban ngi barban ai ru ka khobor lengkot hapedeng jongi idwai bo bleu nyo ban kar khu ngi lang ba kini ka khobor ka bai pastor in one lam hapedeng jongi. Ai kublay pi baro ki parabangit jong kabalang blay nong thamay pokse. Bakini kapor kalong kapor kaba ki khon samla jong kabalang kiyo ban penlong ya ka jing kawai jing ruai kaba kerpang kaba ka worship team kan yo ban yaro yu try lingba jong kane ka program hagabaki kin ai ki jingruai ki boper barngangit schem kan long ka jingker khu na ka benta jongi baro kum ki parabangit bat kamtam ki khon samla jong ka balang ngai khublei ki khon samla ka balang kamtam ki to ki ba layarap na ka benta ka jing yajbet jong ka online service nadu katu hi ka Good Friday kabangi ngelayo ban penlong ya ka online service hadu kane ka por ka bamenta bat kadai ka jing tre shitom jong ki samla ki ba layele shitom ban penyat ban ya tre shitom na ka benta kane ka online service hoj kinong ya shim benta baro ki boper na ro syakri ki jong try ka shim ya kane ka kabuban ai khublei ya ki baro. Te kane ka jing khawai jing ruai hagane ka por kalong ka ba kodor kalong ka ba don kam shibon namar ki jing ruai haga jing syakri yaw blei kilong ki ba don kam shibon kidon ka nongrim nagagtin ka jong blei ladangin kmi ya ka kitab Sam kibabun kilanong haka kitab Sam kikren syapang kijingruai haka jing syakri yaw blei apdeng jong ki khon Israel habaki ki penlong ya ki jing aseng ban syakri yaw trai kidon ki jingruai kiba long sya ka jingker khu yaw pailang jong ki khon Israel habangi pule ya ka Sam ka ba
shispa khat pra kalanong ka kren chapang kajing yarwai daki parabangai jong hapdeng jong ki khon Israel hagaba kibarwai karpang kidon kabangi ong kini kisngi kibamenta ka choir but kadonru kabenta kaba ki pajba na kajing yaseng ki yarwai lang te kabangi ka ong hakaktin pareng antiphonal singing kaba kirwai shwa kine kiba day ka choir adin kata kisaya so lang pat kinong ruai kiba long ki pajba ha ka jing yaseng tengi yo I ka sam kaba sau pho praru ka kren chapang ki kentei kiba tang ki kentei ki ruai kiba ngi ong kini kisngi kiba menta female voice kidonru kilanong ha ka kitab sam kiba kren ya kita ki male voice hagaba tang ki shenrang ki ruai but ki don kini kumbang laong mantan antiphonal singing te kapan pau baga jing shakri yo blay ki jing ruai ki long ki baton kam ki ba ai man sim ki bara ya ka man sim jong kinong shakri yo try ki jing ya sing ki long ki ba shirhem abang idon ya ki jing ruai te kumta ngai khublei ya ki samla baro ki ban ye shimbanta agane ka program ang idwai ba blei un kar khu ya phi baleng ba ki jing ruai ki ba karpang ki ba phi pinai kan long ka jing kar khu na ka banta ki parabangai ba na ka banta jong I baro ki ba pej ki ba snap ya kane ka program par kaktin ka jong blay lani ka nongrim jong kaktin ka jong blay kalong ba habangi ngirwai na kabenta ka burom ka jong blay ka jingrwai shaman sem ka ba arspa saupusan ka unong rwai shaman sem wong ngin rwai yaro yunong penim sim ka bamot ngim rwai na kabenta yaladi nring irwai na kabenta ka burom ka jong blay ngin ruai yaro yunong penim sim pagaday kata kanongrim jong ka jing ruai haki jing yaseng haki jing shakri yaw blay ki jing shakri ki bakan jaman sim teng ay kublay ya pi baro ki kon samla do nang ya chaprang nang yay shakri yaw try lengba ki jing ruai jong pi ban yaro ya ka burom ka jong blay pat shwabangan penkut hagani ko por nga kwa ban ai khublei ya kine ki ba don banta hagajing penyaj ya kine ki tiar kitar ki videos cameras ki ba penlong shisha ya ka online service ka ba job kitu ki samla ki ba don na ka worship team ki ba ai ka jing ruai nado ka ba sedang hi nado ka good friday hadu kani ko por ka ba menta ai khublei ya phi baro to blei nang kar khu ki jing trei shitom jong phi blei un kar khu ya phi but ha ga jing panya ya kene ka online lengba kini ki kor ki bor ngi don ru kini ki samla ki ba ngimla ban yo I ya ki ha ka screen mo kumi pendap plane kumi Jonathan ki ba yo I ya kinong ya shimbanta hanre maki ki trei they work behind the scene. Then Ray kila trade ka jing shirhem ublay unkar khu ya phi pandap Jonathan but kiway kiba edit ya kine ki program online service ublay nangkar khu ya phi te gadwai bo ublay unkar khu ya kine ka program jing khawai jing rwai lengba kine ka por ka bamenta to ublay unkar khu ya phi amen. Ngin yo ya ka ban ya shaprang ya ka ni ka program jong ka jing khawai jing ruai da ka bangan khot shwa ya ki lai tli ki jing ruai ka beneng kong ka jing ruai ngin yo sngo nei kong candida thank you but ka jing ruai ka bai kong candida thank you in ruai ka long try klemame ngam long e
Pat hadian jong katang on board sa gajirway, na iba didimos kasnga, pagkakerteng jo gajirway kalong, balay pimtre panpediang yu Jisu. Gajirway kabalay pat, nginyo sngo na ka male voice, hakabaon yo banrway, da iba Charles Benson, ba Jonathan, idon bor, bat iba pendap. Kini lai teli gajirway, nginyo sngo hagani kapor. Lara klem mami able Dry klem mami ngam lo Dry klem mami ngam lo Pimtre banpediang yu Jisu Abalei
Giêsu đang con ít uang ya pi tuan kat ba kapor ya pi kadang don wat la pi la jot ya pi udang yai kon balai pidang penslan abalai pimtre ban pedang you Giêsu abalai pimtre ban pedang ya Bandrung hadong nujumpi Klempet pinsababe gelap Giêsu đang con ít uang ya pi tuan kat ba kapor ya pi kadang don wat la pi la jot ya pi udang ya kon balai pidang penslan Giêsu đang con ít uang ya pi tuan kat ba kapor ya pi kadang don wat la pi la jot ya pi udang yai kon balai pidang penslan abalai pimtre ban pedang you Giêsu abalai pimtre ban pedang mentai Ngô chính ya kibla shako na do min hindai kikin tree kapop la sin shan Ki umat ki blamong Junlin nyar ki mrao Hatu omdan ubala ban pung lai lo Kini baro ladkut habarwai yakas nam la belai nakajing long rau daka surbajang kiruai jing penim namar kulang rot layan
Nikti Lapan Siat Kibat Daka Sulbacham Kirai Jing Pin In Namar Kolam Brat Dashaya Sa sisien nga sngobha ban khot biang ya ka worship team ya ka ban ai ngi katu kan ni gijing ruai chorus bat kat bang edang ya sok lang rengkap ba ka worship team lamba kini gijing ruai chorus ha ka ju ka por yin yo ru ban lum ya gijing ai ngu I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart and a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame
You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Tungin yo ban pen kentang yakini kicing aingu. Ni aingu emetrai haka bangiliyo yakaban ai shikakam ke jongme. Ni duai bomi men yo ban kerku yakawai poi ke keti ke balayo ban no shikakam ke jongme. Pelong begini kicing ai jungi shikakam jongme. Kinlong banang penyar ya ke hima badi ke gospel ke jongme. Tu nang ya kerkuru ingin nang yarap ingi, bingin nang lak ban ai syuk syakakam ke jongme. Haka kerteng ke jong uji sungi duai. Amen. Ngin peteng syuk ya kini ka program ke jongi. Bat mentang khot ye kong blessi walang. Badi ba tips kempo sngap. Bakin ai ya ke jingruai jongki. Bat ke jingruai ke bakin ai pedeng jungi. Kaya tu ingi bau blay, ulong blay, ubakular, banam ino ingi. Kakerteng juga jirwai. No, never alone. No, never alone. He promised never to leave me. Never to leave me alone. Pat hadian juga dia jirwai. On board pat dia jirwai. Nai kong ridalin gasnga. Bad ipendap kot gasnga. Bad kakerteng juga jingruai kabakin ruai. Kadai syong haki kejat jong ujisu.
I'm treading the road of care. My Savior helps me to carry my cross when heavy to bear. Though all around me is darkness, earthly joys all flow, my Savior whispers His promise, I never will leave thee alone. No, never alone. No, never alone. He promised never to leave me, never to leave me alone. No, never alone. No, never alone. He promised never to leave me, never to leave me alone. Trong hakikat trong Giêsu, Ngài sống ai Cha kasut dan ha chan jong ka kuang ka ngan shong nga shong ha ikjatu Giêsu hang tangayos na shisha jingit la tutan ka jong ka la job men sing John na Trong hakikat trong Giêsu, barok ngabret hangta bayap unlong blakeku la slot un yobor hangta Trong hakikat trong Giêsu, nga iban yambang duai shishaka cindap ka jong ka puntngan yana klemwai
걱정함에 멜롱 Song hakik jatuh Kumba kani ke jingruai ka ong em ngam long marwe. Ban ikan mau ikan tien ke jong Jisu ke bawang. Hakmi ngan long rengkat bad pi halaka sengi. Bat kani ke jingruai ka bakren ban syong haki kejat ke jong Jisu. Yakren yam bad duai. Kapan kan mau yang Yai pastor rangba ibalale no shautrai Reverend MW lalu iong ba ka theology ka ba kraw tame kamsyong tang hagi seminary lani hagi theological college Henry ka theology ka ba kraw tame kade bansyong hagi kejat ki jong trai Jisu habo ong ye ka Martha ong ka Mary ka lajit ye ka badon kame Daka baka syong haki kejat jong Jisu ban sengap bat syashkor yeki ketien bat kecing hikai jong u ngakot yangi borobor tungin syong haki kejat ke jong Jisu hasyai ka bangin yat syuk syakmat ngidon katu gani kecing pentep nakaliang jong kabalang ban ngakerpat ipiki prabangai beit ngobha ban syashkor yakini gijing pentep ke badon kam ka official committee ka bala syong perkhat haka khat sautrik mentau benai Oktober arajar arpo kala shimmi ki katto kan ki rai ke badon kam ka beningkong hadien bangilayo ya ka banya perkhat biang halor ka jingpli ke yeng mene da kawai ka rai ka official committee kala rai banado ka shitrik jong ni benai November ka snem arajar arpo on sedang no ban play ya ki yeng mane bat ka baar kalong bahagan ni ka shitrik ngendon lightly ki jingeseng bat ka porlong jingeseng kalong kumni harum ngobha ban sngap bhai kani Hakapor shipo bujiem and step kibanwan shikani ke jingseng kide kitu ki bahap haka jingseng dong pokse ranja bat kiwe Hakapor khat ar bujiem and sngi kibanwan shikani ke jingseng kide ki bahap hapok ke jingseng dong umpling bat laj umkra bat ke jingseng kabalai bat kabakadu kan long Hakapor ar bujie janmet Bat kibanwan shikani ke jingseng kinlong na ke jingseng dong rungi jinreo nong thamai madan reting bat kiwe kabalai na ke benta jong pi lese ke bala he ke belasan kerta ki khlong ki khna ke badang ret lani ke badon ha padeng ki jing shitom ki jing pang ke bomla banwan shi yeng mane ni ngobha shibon ban pente bepi ba ka online service ka YouTube channel jong ka balang ngin sayo ban pen e shepi ba phiru phinyo ban ye so lang ban ngi langba kini ki jingseng ka basa la karpat ipi baro ki prabangai pa phin ngobha banra laki jong ki kot jingruai bat ki kot ba ka basan ngi karpat juri phi ki prabangai ba phin ngobha ban poi shwa ka por long jeseng bat kata ka long shiteng kanta shwa ban sedang ye ke jeseng namar hakatu ka por ngi don kamro ban le ye ke registration bat kan shimi ka por ban ngela karpa de fi ba phin ngobha ban poi shiteng kanta shwa ka por ban long jingeseng lese bona pedeng jung phi ki prabangai namar bala slam phim yo ban kendo philakwa e ban ya khublai khti anda phi kendo ki prabnge ban ya khodop ki
แต่เห็นไรงี้กระปาดเรดอีพียามันตาชิปอลสงบหาบันเคียร์นักบัลเลกุมตาบัดกันนี่กะลงบันยาได้เลยเดบัดบัญญาดายากิเวปัดกับบันเยวสงบหาบันกงูบัดบันยาเทรลังบัดกิวอลันเทียสจงกับบัลังนักบันตากะจิงยาเบยยาเรนติจงกะจิงเชคริบเลยบันงี้กระปาดรู้ยพีบัดพินสงบหาบันบุตรเรนติยากิจิงพทะจกสอร์การดักบัดแดงอีกิมัสบันปัญญาจงายอีเวอีเวบัดบันไซบายาลากิจงกิคตีกิจงพีคิเวปัดกิจิงปันเทปเงินสายชพีลังบาจุกิจิงเอเซงดงหายกันนิกเทียวกับบันวันเงินเพงชูยากันนิกโปรแกรมจิงรัวจุงอีกันนิกปอร์บัดเงินสงบหาบันคอดยากิลังโดซิสเตอร์สบagi ta kidei ikong Joy Mary Isanti Mary but ibarisha lengdo bakinyo banwan shikman ban ai ya ke jingruai ya pedeng jongi but kini ke jingruai ka ba kini ki prasam la ken ruai ha pedeng jongi ka kerteng juga kalong 3 wooden cross kini ke jingruai ka ba ye thu ingi kabakran ya kata story syapang a farmer and a teacher, a hooker and a preacher. Tungin ngap ya kini ke story juga ke jirwai. Ha kabakini ki khon samla kin yo ban ruai ha pedeng jungi. Pat hadin juga kata on penbut pat ke jirwai. Nai kong piban nyokor nong kenri. Nai ba family suja. Nai ba sanbor lang nong kenri. Bat nei inda lumlen sotun. Ka kerteng jing ruai ka bakin ruai ka long usem kisim baru try jong ki try A farmer and a teacher, a hooker and a preacher, riding on a midnight bus bound for Mexico. One was headed for vacation, one for higher education, and two of them were searching for lost souls. That driver never ever saw the stop sign. 18-wheelers can't stop on a dime. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you think when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That farmer left to harvest a home and 80 acres. Faith and love for growing things in his young son's heart. And that teacher left her wisdom in the minds of lots of children. Did a best to give them all a better start. And that preacher whispered, can't you see the promised land? As he laid that blood-stained Bible in that hooker's hand. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you think when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go.
teacher and a preacher who gave this Bible to my mama, who read it to me. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. They who scheme, he scheme, who they who try, he try. Khét gặp nên ngu y, hà trình lòng rết ua. They trình ít pala, mong la bác cày, là trình ít uk lôi bàn ai. You nong pop la rem, trình em bàn ai. They who scheme, he scheme, who they who try, he try. Khét gặp nên ngu y, hà trình lòng rết ua. They trình ít la, mong la bác cày, là trình em uk lôi bàn ai. You nong pop la rem, trình em bàn ai. La bàn bên, bên bàn u bên rít ya la đi. Cùng lòng rôn, kus na ang la ka shin tu. Na maring kan jongi, na mark ipop jongi. Ula siya, bantin yani. Hatungi berkat ni em jeng siya jong. Jeng kordet kano usya na marjongi. Pansket siya upong bát rung la mong di bát chan la sa la mong. Hatungi smau thu jeng i jong u. La ban bên, bên ban u bên rít ya la đi. Cùng lòng rôn, kus na mong ang la ka shin tu. Na maring kan jongi, na mark ipop jongi. Ula siya, ban bên yani. Nong sun shar per thay, hi nong sun shar hi ma. Kila rai pen rem, ya u ban sa nar na. Ben ban u per ta, na lording na, u ong ma ya ki ko pa. Kum juru le, ya pi ya nga. La ban bên,
มันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นบรรลุเป็นเรียนยาลาดีลุ่มลำร้อนรู้สึกปุ่มอังลากระชิมตัวนามาเรีตังจงนี้นามากิปกจงนี้อุลชาบันเป็นอย่างนี้ Ngej bakini ke jingruai ke bangiliyo ban sngap klempep ke lalong ke jingker khu na ke banta jongi kani ke jingruai ke bakhadu ke bakren syapang to sem jogi sem utrai jogi trai balawan ban sya namar jonga bat jongpi ulai ya ke buram badi ke khat beneng banwan ban sya halo jogi ding phana namar bu ingi ban sya namar ki pop bat ke rengkang ke jongi kat pun pawi ke jing sngongu bat ke jing ai khublei ya ka balang nado i pastor ke long kpa jong ka balang ke bala sya sngo bhai ngi bangin yo ban pelong ya ke ne ka program ha ke ne ka sngi ai khublei ru ya ka worship team ya ke de khot jong ka ke bala organize ke ne ka program to blei unang yo ban ker khu ye phi kwa ru ban ai khublei kerpang ye iba pendap kharsati iba donbol po snap rengkat bat ke tim ke jongki ki bala ele shitom ban penbet penbiang nadu ke shooting ke recording bat ke editing jong ke ni ke program bakala banlong kumni kum bakalong ngemla ro khamda ai khublei ye phi baro kinong ye shimanta kinong ruai ki bi ke bala pelut ye ki sngi ki tayo ki bana jo phi ban practice bat ban ai ke di jing ruai ki ba kodor ki bang amar tatien ke lalong ke jing kerkhu yangi kumu pai lang jong trai sai sen ngakwa banong khublei shiboni phi pastor be ka khubor ka ba phi phlakren ka lalong ke jing kerkhu bangangej omtang ka khubor juga ktien ka jong blei ka ba phi phelawan lama pedeng jungi handre ngakwa banong ru baka jingim bat ka jinglong ka jong phi kalalong ka jing kerkhu shikade e enga shimet ban ngamar tatien baki babon ki parabangej kelayo ya ka jing kerkhu langba ka jingim bat ka jing shakri jong phi to bleu nang yo ban kerkhu phi pastor ya ka jingim ka jong phi ya ka ministry ka jong phi but ya ka family ka jong phi ngi kwa ru ban ai khublei kerpang ya phi baro ki parlok ki be ki prabunge ki parlok kristan ki bapet ya ka ni ka program ngela duai na ka benta jong phi but ngem artatin ba phi philama de ka jingker khu langba ka ni ka program to blei on yo ban ker khu ya phi uap way ngin yo ban penwai ya kani jing syakri jungi ha kani por da ka bangin yo ya ka ban ya solang bat unong ruai shaman sem na ka jing ruai ka ba sanspa ar puar ka jing ruai ka ba sanspa ar puar ka khot ka ba khadu kong tang ki belasai khoj la jaikob ken ya so bat ban ya ruai ya ka jing ruai ki khonu blai jing telot jungi laweng du jisu baro jingruai bathamai kin her shaprthai ladang ikwa banlong kit khot jong ka choir baneng ngede banlong kita ke bala saikho ngede ka snamu khon lang bro jong blai babangila ban ruai ka ong ka khoros ruai yu khon lang bro balayap shisen hakal bori ruai yu khon lang bro buem kanti namahar jongi ladodon pedeng ji piki prasamla ki brang e ban ruai ka perthai ki brang e ban ruai yu setan ngong pi nadu kan ka khlemat khot jingmot ban ruai ya ka snam ya ka buram bat tang yau khon lang brot obala syayap namar jonga bat jongi tungi ne so lang e ge jirwai ka basan spa ar puar
Pat hadin juga di gejing ruai. Sesisian na kerpat ipi pastor. Haga bapinyo ban wan biang syakmat. Ban bu hagajing duai. Ban hagaju gepor. Ban pelat yangi dagajing kerku penwai. Shalan dat kat neki blasius pagi ruai Ki bula ki panskak siar hakmat utrai Jing snow si jing pang jing yap paro lawai Habaru kuit ki ruai ki jing ruai temai Wai yu kun lang brod Blayap shi sin Jing ruai pelabat yang kibajanai Hapuram bakrangin yengin pernai syam Bat nong pen imbla syayap jing imban ai Kum siem bat leng do bat ublengin sensyan Wai yu kun lang bron Layap shisin Blasat kut lajan kup kin yaso Banyar waya ki jing rai ki kun play Jing plot jong ilaweng du jisu baro Jing rai thân mai bat yang kin her sha pertei Wai yu kun lang bron Layap shi sin hakal bari Wai yu kun lang bron Bu im kenti damar jongi Wai yu kun lang bron Layap shi sin hakal bari Wai yu kun lang bron Bu im kenti namar jongi Yaingo yo blay nagabenta kane ka program jong ka jing kawai jing ruai to blay nang kerku ya pi baro ki kon samla jong ka balang to nang yai ruai nagabenta ka burom ka jong blay te tongin ya duai paringin ya wai no hakane ka por yaingo ya me atrai nagabenta kane ka por ka ba kodor jong ki kon samla jong ka balang ibarwai ya ro pendon burom ya ke kerteng jome idwai ba me atrai menang yai kerku yaki aga jingim jongki ka ba man lagasngi par khamtam kinang yo ban shakri khamba yeme kinlong ka jing shai kinlong ka nuksa yaki weipat ki samla ki badon saudong jongki ai haki ya ka bor kinlaban ya chaprang deng ki jing ele jong ka jingim don ringkat bat ki aga jing koj ke jing khia loring kar bat ki ha ke jing pule ha ki kam ke jing trei jong ki ni aingo yame na ka benta ke ni ka por in yo ban mi na ka ne ka yeng ka bakentang jome ringkat ba ki jing kar khu ki jome para ka ba wai no tuai ba ka jing e ka jong blai ba ukpa ka jing ai Jesus Christ ba trai ka jing aslok ba thiang man sem ba kho kine lai kina long ringkat bagine ki samla ki bala
Syakri yame lingba kene ka program. Bagi we ki khon samla jong ka balang. Ki khon samla jome hakene ka ri. Pada ka leng saudong ka pertei. Ki wa khot kerpat ya ka kerteng ka jome. Nado ka donot ka bakod. Menta bat syadu ki bom jukut. Ki bom jukut. Amen.